ai kan uksa ya kawai kasnong kabade na sa Tanjung ai ya Tanjung ni sa desa ngane hapo tan kar asnong kata kade kasnong kong thong mentaki turis yalek man kasngi ter yalek sa desa po snong kong thong om dai baka snong kong thong kawan rai kita kin nongruai ki bana bar ka warai kita ka jinglong ki bana bar ba ki beriu kin wan hadu kata-kata kilai sa kong thong kilai pitkai om dai kutu kilai lam kata-kata dawan rai kasnong kong thong ki beriu kilai sa desa po snong kong thong Kitoris kilai sa desa po snong kong thong ban pej ya ka ke ba kimyo I shanoro kilai sa nakalan kimyo kum ya ka kimyo I kong thong kilai sa po mas Mizoram kilai sa po Sikkim kilai sa po Goa kilai shano kimyo I ya ka ke ba kimyo I hapo snong kong thong namar baka ni kasnong ka kenteu ya kata ka riti ka do story kata ka jinglong bakar pang ka jong ka jing don git jing ruai yau bay nakata ka daw ki breu ki kitoris ki here sa kiti kasnong namar ba ka kente yo ka jinglong bakar pang lajong bat ki breu kim la ban yo ski bat ki jaka kum kine ki ba ka sorkar ka dai ban stress la ne ban ngam jille la ne ban ban kenteu